Nyngkong click hangto buy, nangta click hangto free recharge, nangta click hangto yes, nangta ka ïalam shatu. Te kumta ka ïalam lade shapoh Freecharge. Ha Freecharge click hangto to bank or to sell. Nangta phi la ïohi kato ka screen em. Tan noh ïa ka shi trai, nangta pyndap noh kito ki bank account ba don ha kato ka screen, copy, nangta paste. Te kumta ka jong nga kam long re mo ban shu copy nangne, ngan shu pyni, ngan shu copy beit napoh GPay. Te mynta nga leit GPay, nga copy kato ka IFSC. Te mynta leit paste noh hangto. Te hangta ap ka kyrteng kan mih hangto. Lada kam mih kyrteng phi hap ban peit nangto, sa thoh ka kyrteng, te ka pisa ruh nga leit copy beit napoh nangto hi khnang ba kan ïadei beit exactly. Te mynta nga la copy. Te mynta nga la paste hangto katno ban siew namar hap buh beit katkum ba ka buh hangto, da ka ïapher te kam long. Te mynta pay noh, enter noh uto u PIN, nangta ka la long. Te mynta ngin ap ba kan success, te mynta ka money send successful, la success. Mynta leit biang hapoh GPay. Te hangne ngi hap ban ap haduh ba da wan kato ka pisa kaba ngi dep siew. Te mynta ngin ïa ap beit ka kham slem. Te mynta ka la wan, peit ka la wan 114. Te mynta click hangto pisa, click hangto jump. Te mynta ka la success, ka la long. Te tang kumto hi kaba jem eh, peit arsien laisien ba phin sngewthuh.